Kajing kublay lang ipibaro naga Good News TV kertang ngajong try wa unong penem jong Jesus Christ ka step ka basot ka bakman ipibaro ki para banget bat ki viewers ki bujupay ka ka program jong ka Good News TV lingba ka KJP lingba ka jising samla KJP snot sep ngi kebon ra ka program ka daily devotion ngai scam pakalalong ka jeng kerkhu ngi wi ki bujupay ka ka post ka por Bat hani ka step ka mentah ka jing slok balengkot ka mga kwa banwan ra ka de. Ka pen ken mau kerpang ya ka jing em jongi ki samla. Ka por samla ka de ka por ka ba han ya ka jing em jong ki brio. Bat ka de ka por ru ka ba kementam. Ka de ka por ka ba ki temen le siki kang kwa biang ban yo ya ka de ka por jong ka por jing long samla ma ka de ka por ka ba ngiyo sibun ki aka ha ka jing em. Ka de ka por ka bangin ay ka rai. Lani kata ka decision making ya ka jing em kumno bangin em kakarta samlaru ka de kakarta kebanang ni in sabun wat ki banja no na ki Sunday school lani kita ki bangi juong ki Sunday school drop out ong o shock smith kebenta ka banga kwa banya sam kum ka jislok balingkot na ka tien jo ulay ka de ka balong ka jingker khulang ngi baro kerpang ki para samla banganget viewers ki babun hang ne kin khambun hi ki bade ki samla kali na ka ko benta jo ka tien jo oblay iway Timothy kala na basaw ka khot ka bakhat ar ka babaro ang yitip hain ka khot ka baong to what ai yano ru ban iben ye ka jinglong samla jo ma handrai to men long rukom ye kita ki banget ha ka tien ha ka jinglong jingem ha ka jingiet ha ka jinget ha ka jinglong sngur kini ki tien ki bo pol wa men sim usneng uhikai bad upen ken mau yu we ni kisamla haga Bible bad utau de usamla Timothy ni udang don nagi karta ki ba arhus na mi anta bad haba ong dang samla ni sotu udang solek raj usngo mo patla wat banyakit ya ka kam ka jong ublay kidon penduk men stream ya u wat apa ka jing syakri bat mane lani ka jing tray ka jong u ya ka ministry ka jong ublay namar hakirukom jong ki jiu ki om judon nang hikai to budang kena lani budang samla hane la jujit bagelong kino hikai tang ki bala rang ba lani ki bala kham temen ka karta ta ba pol ukraini kini ki kentien u ai men stream u pensilori nu samla Timothy bo nom le ran ban trei ka ministry ka jong ublay ban u batharu bo nu samla Timothy mdei tamun trei nyalap ki tin jong ublay rebon long kan ksaru shakiway kiban pet ya ka jing em jong u kiban ya sham kiban encounter ya ka jing em ka jong unu samla Timothy kijing pun kan mau hang ni bu pol pun kan mau samla Timothy kalong nengkong ya Timothy bu long ba husyar ha ka tien bat ka thaliet Jacob kalandang ka bala ka khot ban riu khundai ka kran ni ki banta bro thaliet nyaro yu blai bro thaliet u teng teng ni pen sngo si yu blai kum tang ni ban sumar bhai u thaliet lakmi lenti bau thelit uba mengikren kum kisamla Kristan namang kum kisamla ngi kendu bha pakan ka perthai bake mlang salang pat ka jinglong jingman jong ka perthai ngi hapan ya kendu bha na kata kadau nu thelit uba ngikren umde bon long ka jingtem ya no reno ra thelit uba ngikren ude bon long ka jingker khu ya ka jing em jong no re jong no ki be kendu ya ka jing em jongi upol winstrok yu Timothy ka khot bani ai man sim para mangi bani trei para mangi ba ukran neng kong put kan mau ba udai yu thaliet ude ban long uthaliet chaka chingkat khu na kata kadau ni don yu uthaliet teng tengi pen mong do uthaliet pala dang inang pen kam yu uthaliet kan mau ngin long ka chingkat khu ba ngin tei ya ga jing em jong no na kata kadau pol khot yu Timothy u khot ya nga ya phiru ki samla Kristan uthaliet u bangi kran ulong ka jingkat khu uthaliet jong ka jingkat khu kabaar ka khubor ka upol khot usama Timothy kalong karukom em Timothy ru hab em hakata ka jelli kulan sibun ki jing sneu hakata ka jelli ka Timothy em hangni upol pun kan mau yu Timothy hakata karukom em kum samla Kristan bang idei ka Bible ka mga idei ka Bible ka baki way ki puli ka jing em jongi kadai ka bakong santam hakata ka jing em samla Kristan jongi teng haka jing song shit ngile ki ba kiwe ki thau ka jinglong jongi kiwe ki thau ka jingle jongi ki ba malakas ngi teng ha ka jing song shet ngile ki ba pasmo si yu blai ki ba ngi popar khat ngi ong ha teng ha ka jing song shet ngi par khat o ka ni ka ba ngile kam lai lai han teng ka kata ya ka jingi dei para brio par kham tam ka kata ya ka jingi dei bat ublai teng ngi sngo ba ngile ka no ngi so ba ka biang bet
ngi am ki sngi le baki samla hang ne ka ri jong ngi nam so thu than ne kata handai mentale le ngi pe hakalang parthai kami na ki samla ki jing dawa bun jat ki sngi kimi kita ki jing dawa na kiling ba ka kerteng human rights ban ya tho para senrang ban ya tho para kan thai ba kum ta ter kimi kita ki jing dawa hakini ki sngi ki bangi em menta ko ki samla kristan kin mau ngi em haki bor ki ba do kata habang persyang marung sakiyeng jak para bangai ki juong ngi gawe ka baki khun ki dang ret ngem ju khuslai rengi syap ting na baki khun ki lahe namari kan ka kom em jangan ka juk bamenta ban nganut ban bu da kan ka kentin baki samla ki em haki ki sngi bamenta ki don haka headless ka jong syaitan ki don haka headless ka jong syaitan habang headless nga tharai ngi sno thu ba ka mut ki samla ki don haka thong ga khamat du jong syaitan ban penjot ye ka jing em joki namo syaitan ko musing bakerhu uya charom chanang ban penjot ye ka jing em joki na kata kata ki samla ki don haka headless ka jong syaitan ka bo kwa ban penjot no ye ka jing em joki na kata kata ko ki samla ngi de ban perkhat ngi de ban so thu ka ikar kom em ka bangi em ka ka perthai da ka bangi thau ngi khan adakar ye la ka jong ka jing em ka jing kai ka balai ka bo polo hikai sama tumuthi ka long bo de ban reflect yala de lani banyo ya ka jinglong ru blai ka basisha hapo jong u ka jingyo yala de introspection upol pun kan mau samla tumuthi bakalong ka badan kam bandon ni kata ka jinglong ka bakhot ka purity la kalong amtang hakamet ndrei hakamen sim Isaiah pu khandai ka lanong ka bakhat la ka ong blai ong ki khun Israel bakini ki bre ko hanga tang do thliet bakar meng sentor harga bakado no jong ki ka jangai no nanga upol stress bah kini kajing kai Timothy yu samla Timothy kumbanga ong wat pen ya ka jinglong rublai jong itang kini kriam jeseng ke baitanat wat pen ya ka jinglong rublai jong itang kriam ke bangli ruhai ko ya wat pen ya ka jinglong rublai jong itang ki kam ki bangekiet haki jeseng samla bakilong ke baitanat ada ai ka jing em jong ikan phalang man kasngi ya kata ka jinglong rublai ke bisya ngam ong ka jing sorong rublai sorong rublai ka dikentin ka bangam su tanat man pediang hari haba ong rublai ka jinglong rublai ka bisya kum firiam hakador ka baitanat ka jinglong ru kan reflect iya kata ngatharai fisu thu ka jingmot ka bajeliu jongka ka basaw ka hikai ka upol hikai hang ni ka long yu Timothy bo long ka nuksa ha ka jinget iwe Timothy ka long ka ba nengkong ka khat basan ka kran ni ka benta Jacob ar khat nyau ka kran ban sanya ha ublai ha padeng ka jing bandon ni kata ka jinget ka baskam wat ha padeng ka jing ngi ma ka parthai ki sibun ki jing ki samla ka stan ni ki sngi ki babon ki samla ka stan ki bangop no ki jing sapan soy ki babon jai don ki bangop no ka jing ele ki bang ele menta bodu kakian ki bang ele menta bodu drugs ki don padang joki ki bele padang ka jing khuslai na ka jing da na ka daw ka jing bom yo kam yo jam ha ki ni ki sngi ki bamenta don na padang joki ki bele ha padang ka jing e samla ba kum ta ter ki samla ki don ka thamak mu shirkhai ha ki ni ki sngi ki bamenta ra bo pol ukran samla Timothy ukran ni ka jing em jong iru ban ong don panik gim don kam ban panik hangi don kam ban scam ka jing ngai ka jing long sanram ka basat ni alot klem da shep ting kapor samla ka de kapor ka ba e ba ni kan mau ki sanran ha padeng ka jong ka duriao ha ba ki shong hat ka lieng ha ba kawan ka to ka eryong ka pen hap no ka lieng ha to ka klek mat ka de kapor ka bo jisu tanju ka li ka jing ngai jong ki hangu ka jing ngai ki jong phi ha bon ki to ki jing tanju jong to ka eryong ublai ukran ni ka jing em ka jong nga jong phir ki para samla ha ba ngi mat ki jing ele ha ba ngi mat ki eryong jong ka jing em ublai uyet ye ka jing em jong ikan mau Petras hatu ka klep mat ka bu ya ru unlet su jisu ha jrong duriao ka bu dang pet su jisu sim langam ada ka klep mat ka bu klem pet su jisu pet ka jing jeliu jong ka duriao ungam kata ka wa ka duriao bu jeliu ka ba khot yang ai phiru apa dang ka jing don panik wat pet ka jing rap jong ka perthai pet sa jisu angin don ni kata ka jinget ka ba so scam ba ka ba scam po jangi ka ba an amla ban pen khi kata ka ba upol ui kayu samla Timothy banlong ka nuksa jong ka jinget kumong ongi fi ki babuan ba akin ki sngi wa ka jing sakri blai ka jong ngimla ban ai assurance du ka nung nang yo ban sakri blai ngi pet ye ka jing long ka jing man ka parthai kimi ki persecution ka leng ka parthai kimi ki jing sale ben jong ki bangai ka leng ka parthai wa ka ruin dia ka jongi
iyo sngaw ki ni khubor nakapor sakapor iyo sngaw ki jing thang no ki mane iyo sngaw ki jing thang no je tin blai iyo so jing sha sho ben ki pastor ki missionary yo ka wan ka ni ka jing hatongin long nuksan em ka jing try ka yang iban ong wan nam panek ai ka jing ngat long ka jing ngat pas kam aju sungu ye abang pet ka cricket mentangi don ka season jang ka IPL aju sungu ye ngajulan sibun tu batsman bamut tiet habo bol nong bol tiup tu nong bol kawang kumno laban wan nak in swing laban air ka out swing laban air ka no kom bol ka jongo rung nong tiet wa ban tiet pe ka bol la kawan full toss ni kawan nak bol ha kan no ban tiet ya ka to ka bol ka bahikai ka jing em jonga jong phiro bangilong samla ka stan ilong hakat ka juk ka bantang ilong ki batsman ki bakan jaman siem ki bangem tip ki jing kin wan nang no kila ban wan nakadiang kila ban wan nakamon kila ban wan na shatay ban na shati kila ban wan nang no ro hani kumno ngin tiet ya ka to ka bol jong ka jing ka bang haban ya kendo bol wikai yangi bangi de ban long ki samla jong ka jing la fidan ni ka jing pin sala ba fin sa tiet yang ni ki jing jong ka jing em but have a fidan hak depression na sutu ki bon ki samla ki bangi yo banyak kan ki singi don hak depression ko sir kai ringa ko apan ong yifi ngilong kum makanet na fibu ban pan kan nar katan kamakanet kalong kumta bahkan di makanet jong jengbot perkhat jong hidu kalong kumta ada fi perkhat ik jing sosi fin atrak bon ik jing sosi rela fi atrak ik jing kerku jong bulai jing jong bulai fin atrak mur ike blessings ki jingkar khu jong bulai ka jing jong fi na kata kadang don kam ban long ki samla bolong kum ke magnet ke perkhat ki jingkar khu jong bulai om ki samla ki perkhat ye ki depression ki jing sosi jong jing em angin long ka duksa ha ka jing ngai jing khubor ka bakhat du ka ba upol Ukraine yu samla Timothy ni kalong bandon ni ka men sim jong ka jing Aisha upol hang ni wai men sim yu Timothy ban Aisha namar le se udang samla udang khrut bit umpala sha apa dengan kajing terai ka kam kajing ublai kum samla le se kan kajing khrut kajing bitar haba ki wei ki kran persha ya u ka khor ru yangi banlong ki batut ban bitar ide ke por je ke samla ke por ke bangi khrut ke bangi mla sha teng teng kajing khrut jing song shit ngile ki ngirai ki de ki bom so tenat hari ke pol ukran hang ni bandon ka men sim je kajing Aisha uwe ni ki so jing men sim jing Aisha aslam udan uwe ku pa bu uwe khun uni khon ba khlut bit bo bitar ba tang sala pendom tok ya ula kio ka jing khlut ha ka jumut perkhat jong ba ula le ki ha bo kpa pendom ya tu kpa sisin ula ka jing khlut uni khon bo ula ayu khon he khon ki prek man ka por ka medom yang amen sim we prek men sa ka kan ro man ka medom yang amen sim yang su prek men sa ka kan ro itu prek bat hadin sibanai na let pen kupa ong kan nutlisu ki prek la iha ta kan ro bo ong khun to wan no ki prek na kan ro ban la weng ong fiyo yu khun na ka kan ro ka la mong te ha la weng ki prek mo yo i ka ta ka jing mong ka jing em jong ir ko ban ong kum ta kum ki samla la dangi khlut kan don kan no ban itanat ka jing em lekin mi tang ka jing mong tang ka jing sun ki jing dom sudah na kata ka daw upol ukhot yangi kum ki samla bandon ya kamen sim jo kajing Asia apa dengan kajing tray ya kakam jong blai apa dengan kanu benta jo kajing em bafidon khot ingi bandon ya kamen sim jo kajing Asia ai bakini kajing hikai ke pol ukuran yo samla Timothy kalong kajing hikai ru ke bakodor ya kajing em kajongi bangin nang ban sumar lau jong thliet bangin nang ya kom em apa dengan por jong ka ba e ka bala bangin don ya kajing long brublai ke basisha ki balong nuksa kajing ngej baki badon ni ka men sim je ka jing Asia u blai yo bat kerku ye ka khubuar ka belin kot blin tak buram jango amen